Hakan एक वीडियो लवन राज पी sepanggawi ke film ke bakar teng da farm ke balapan lai pe baak senam arajar kar pra sepanggawi ken hun ke baju di do ki bakwan mentoy ki lara bo ta ki video na ke banta ban yo od do ban yo bandi tung ini pi no sepang kene ke film ke sedang komne walak sebat konora ke dei ki skurim adin ke jeng kentiu kurim ke jongki klelai kai skawi ke chnong ke badan sejengai na kanong pa ke jongki ke badan sarut ka ri ke jongki hakata ke jeng yai lenti ke jongki namar ba ke jeng bakala lenti ke jongki kelapoy skawi ke jaka bakim tip sanu ki poy konora kala dan hak jeng ko selai kala kalina walak sanu ki poy henry umla ban ya tho yaka mat kala ong yu bakin sange no anda kelapoy hakawi ke jaka ban sange kumta anda kelapoy hakawi ke dukan badan ka dukan ba dija kala sange hangta bat kaliyo ba om don briu hakata ke dukan Kanura hakata kapor namar ba kakwa ban lej bar kala lecha den jong kata kedukan anda kala poy hakata ka jaka kaliyo ka jan bat ka pos pisa kala pe kata pos pisa bat kaliyo ro ka mobile haba kapi kita kitiar ka don ka jingting tang munumala namar ba kamyo ka kli briu ka badan shadin jongka haka jing yai lenti ka jongki ka kali ka jongki kala lut priang anda kala poy hakawi ka petrol pom kala sangai hangta bat kala tep niang kili hau no tre jong kata kapom don ni em ke ying ba ai wai ban sa met pakin yo sa met tau briu li tho yiki ka don ke ying ka baju ai wai ka badan charum da kata ka jing ye tho ka jong o kila le no tau briu la pi yiki na ka jing khang ye anda kala poy kata ka chaka kiliyo sipun ki kali kila sangai ka kali ka jong ki hangta bat kila le ban wat i kata ka ying anda kila poy kata ka ying kila rung bat kila pi kila kiliyo ba om don briu kil tharai ba am don briu hakata ka ying anda kile kiu chalor utra jong kata ka hotel ba kerteng oken wolok uleyo ki bad ulakren ki alexa kata ka por ulakren u bad ulapan na u ya ka jakasa bakin sa amit hakata ka ying ko jong o da kata ka jing pan ko jong ki utra jong kata ka hotel ulasha ki bansa bad ulaya lam ki skawi pat ka ying bakin sa hang taw lapen ki kamera bakin sa bad uli tho ki sibon ki briu ka bajuwan sa hakata ka ying ko jong o madul pen ki ya ka jing thia bakin thia hakapor met kat ba ki dang yo thia we ubriu ba phong mas ulaksi ki bat ulayo ban kem ki baro arngot ya kanora kala sedeka hakawe ka sem ksel anda kala kandit kliyo bakala don hapo kata ka sem hakata ka sem kala leniar bat kala khodia o alex aden ka to kan por lawan kita ki briu ko ba phong mas kala the ka ta kumbat kala sho eka Ade nang ta klara eka bat kila sedika sakawi pat ke ying kila te ikikti kikijat ko jongka kala persang pan lau ya kita ki jingte namar ba kila te skam phaya ka kamla so ban panlai kita ki jingte aden katukan ni por lawan pian kita ki brio klara eka sakawi pat ke ying kila sedika akasem kseo rangkat bat sibon ki brio ki ba ki yo ban set kumjo alex ro kila sediu hakata kasem aden katukan ni por kita ki brio kila wan bat kila te ya uwe brio kila penyap yu rengkat bat ki we pat ki brio kila ra e ka mediap ko jongki pakin oddo eki pakin yo bandi ya ka mediap jong kita ki brio kila ra ska we pat ke ying ban on leng khot leng kai uken wonok u he jong kata ka farm ula wan bat ula phai kata ke nong tre ko jong u ki de ban pendep kloi namar ba don ki brio ki ba don kam sibon ko do ha ka jing kan tiu kurim ko jongki kumta kide ban pekhle lang no kata ka do briu bat ka do masi kide ban pendep no tang hapo chikenta aden kata ula le phon sakita ki ba dawai kata ka do bat ula ong ki ula ban penpiang hakata ka por ba ki kwa aden kata ula le kan do bat u badi pe ye kadut utaw nong pe ule ye thoi u hodaru lawan ban thid dut kumta ta ka jing dawa jong ki briu ye kadut kelata ni kadut na ki riu kan thai ken velok aden baw le yo jing tip lamba ka report satang lai ngot ki kan thei ki badang la ban pan mi ka dut kum ba ju pan mi ka wei kan thei kam la so ban pan mi namar ba ka jing don khun ko jongka ula sneu bitar da kata ka jing bitar ka jong o taw ba de pe ka da ka dut ula lej bad ula ra e tai khulung jong kata ka briu namar ba ka jing don jong i tai khulung kata ka briu kam la so ban pan mi ka dut kum ba ju pan mi kum taw la ra e ki tai khulung ula thewi ula yo ba i don tang ar kilo ula bitar bad ula pnya bi bat ula bread haka jaka bread nyun kagmi jong itai khalung haba ka yo ba ikhun jong kai la sha paniap kala yam leniar hadu kata
Hadin kata ken melok ula pha e kinong tre ke jong u ban wan ra e kata ka dut chai ying chaja nang ta la don pa phon cha u ki complain ba ka do ka ba ki sim na ka farm ko jong u ki labru ki binen priu ha kata ka do kumta da kata ka jing complain jong ki nong the do ken melok ula ong ba un sakren no ya kinong tre ke jong u ya kata ka jing le torti ke jong ki pad ula ko laru ba un sa ai no makana anda ke le sim do biang na kata ka farm ko jong u kat baw dang kren phon la don ba pentip ba ka wi kun thei kala sa paniam kum taw la le no bad ula le pe ya kata ka thei ko ba sa paniam bala paniap da u andrio unang tre jong ki hi kum taw ken welok ula sneu pitar bad ula pha wad u andrio kat ba kidang wad u ka nora kala kali ne kata ka brio kum no pakin le ban lai ne kata ka jing cha set kata ka brio ko le ong ika em pakim la so ban lai ne kata ka jaka ka wei pat kata kan thei ka ba kerteng ka asle kala kren ne ka bad kala kali ka kum no pakin le khanang pakin lai no ne kata ka jaka kata ka brio ko le ong ika em pakim la ban phet ne kata ka jaka namar ba lada ki pedro kin salap iki pat kin sa cha kembiang utaw brio ba pong mas ula wad u andrio andaw la lap yu ula bad yu bad ula tani u ula yalam yu sakmat u he jongke ken melok hakata ka por ula sneu pitaria u andrio ula ong yu da ka jing piniap jong u yakata kan thei ka no ko jing do nong ko jongke andrio hakata ka por ula pad mam u ya ka jing le bakala ka jong u bad ula ong yu bo le su cha chi sin kelari bad kila ai bam ya kita brio ki baki yokem kumba ai bam ya kisniang bad kila tani ka dut na kita kan thei kumba tan na ki masi anda geliyo i ya kawi kata kan thei pakam la so ban pen mi dut kum ta gelara eka ban oddo no eka kenora kata ka por geliyo i keleting bat keleyam kedo met jong kata ka brio gelara sakawi pat ka jaka ban on leng khon leng khai wa lek sula lai na ka jing cha set bat ula wan ban pan lai ya ka nora bat u alex ha kata ka por geliyo ban phet kat ba kedang ye phet utaw brio la wat iki kelari ha ka wei ka nala anda geliyo i utaw brio la jengai kala phet bat kala wan haka wei ka chaka badon ka wei ka trok nora hakata ka por kali kiu hangta kala start e kata kali henry kata kali kam start taw bri ula wan bat uli yos new iki nora hakata ka por kala hiar bat kala re taw bri ula wat iki kat ba taw bri udang wat iki ladon bakhot eu hakata ka por ula le hadin ba taw bri ula le kala phet bat kala rung haka wei ka yig mane hangta kali yo i ya wei pat taw bri uli yo i iki bat ula body niki ula lej bat ula te di kabel hang ta kita ki para lok jong u klia body niki kat ba kidang imare u alex hakata kapor ula dei hakawei kariam hang ta light show kanora kala parsang ban penlai ju hanrei light anda la janwan kita ki brio kala ting bat kala mare anda kita ki brio kala wan kala simya umau kala tengon ni u hadu ban dayap hade nang ta kanora kala petsa jaka baset yaki chenrang kala kali na uwi utaw brio bacha set kumno kan le bakin yo ban lai taw brio li thoi ka kadon ka wi ka boss bagi kidi ki hakapor bagi sha kem hadin jong kata ka boss kadon ka wi ka ying hakata ka ying kala ban yo eu shebi anda kaliyo i balawan kita ki brio hakata ka por kala phet kat ba kadang phet kaliyo i ya ka wi kan thei ka ba pong mas hakata ka por kala re ka anda kata ka brio kala jangai kala mi na kata ka jing re kaliyo i ka wi ka kali ka bayai hakata ka por kala body ni kata ka kali kat ba ta brio dang sei kitiar na kata ka kali kaliyo i ya wi ternem hang ta kala shim ya ta ternem kala lej bat kala tangon ya ta brio hado bandayap hakata ka por lawan ki wi pat kita ki brio kaliyo i ki bat kala phet kita ki brio kala body ni ka kala rung hakawi kali bat kala nia ada kata ka kali kat ba kadang nia ya kata ka kali tang katukan ni por kata ka kali kala lut pniang kala mi na kata ka kali kita ki brio kidang body ni ka kala po hakawi ki ying kala rung hakata ka ying kita ki brio kala body ni ka bat kaliyo ban bat ya ka kali le bat ki hakabak hado kala lai na kata ka jing bat ka jong ki bat kala po kata ka jaka baki set iki hang ta kala yo ban panlai ya ka asle bat ka hakata ka por kali phet anda kala po hakata ka boss kala le chadin jong kata ka boss pan le chim ya ushabi anda kala yo ya ushabi jong kata ka boss kala rung hakata ka boss kala start ya kata kali asle kala pe chadin hamar ba kala dep start ya kata kali panora kala phai chadin kali yo i sibon kita ki brio jong ka farm hang ta baro ar kila sha kempiang pe kani ka film kalakut no hang ne lada pis new tanat ikani ko video new ba like share ba subscribe ngin sia chempat
Hakawe pat ko video ko beli sibot.